Halo Bara, kumno pilong. Ngengej pidon pedeng kemet kebasyat kebeklain kumbanga ngadon menta. Ngai ko blei pi kajing kersian jong piangan kawi kepor kawi kepor. Ti ki perlok bathamai ngapedeng sngo bahai pi sekani ka YouTube channel jonga. Bat ngakerpat ro bapin subscribe kenang bapin yo. Yiki update ki video thamai jonga ki bangangan sepenmi. Ti ngakwa ro ipi bapin share sikiwe kanam kiru kin yo AA. Ti hani kapor ngani tho ipi ika jingi tho khana. Ti ngich kam pin yo AA ngani ka jingi tho khana. Ti sisin la don ka wei ka long yeng. Ukpa bat ka khun kan thei chong. Ti kani ka khana kaladu yala ka kmi nando ba kadang rit. Bat kani ka khana kawan na kalong ying long sem ka baduk ka bau kupa jangka utrei balla utrei tangkum unongnya thuk thuk ubakit yakibriu na kawai ka jaka shakawai kani ka khana anda kala he lasan kala dei ka pori ka bakan le school ti kala sedang ban le school ti akani ka jing le school jangka kadang mi usnem pa jangka umla ban penthit yaki uniform school ki bathamai ka haban phongbyang taki jo hi ti bunsen gini ki perlok jangka ki shayir khe benya ka ki shay karen benya ka ti goi ka sngi ando pa jangka wan shawi kan school ro kam trai shu ban lech do mar ba ka dom yu ba the chain thamai the juti thamai yaka taba kam tip ba do kan no pa jangka tristom ka ban pendap penbyang ika ikat banang mi por kisngi kat banang mi kisnam kani khna krastang ban he ban san par kata ka jing bom hun jongka ka bom comment jongka ke ka baka ka don ka kam kanang san kanang he kanang jor nang jor ti hakoi kisngi pa jongka ban thi dika koi juti u comment bha ba yu thi dika kata dei ka shim ki ka bread ki kong palai phi thet kum kani ka bami hap sho pat kini ki por manta pek kum tai pek kum ni ka karan yu ti ko pa jangka smosi kata ka por ti kat berang yai ki por kesngi kal stang ban late class ro ban late college kum to ti kani ka jing ko bang ong kani ka jing bom hun jong ni ka khana kanang san nang sang ti ka po kas jongkaro ka page ki prok jongka kidon ki phong design ki ba internet reka ka hap phong bet ki jain ki ba man ka por ba kawan skas ka hap phong ki jo ki jain ki jain kum ta ter te koi ka sngi ne prok jongka lo invite di kan ska pot ba ka sing kha jong u te kal ula khot ka te hakat bat kani ka samla kala lech kata kacing kata ka birthday party ti anda ka shop kan poi hang tai kali I ba ki polok jangka ki wan dak scooty ki wan ki bike ri kair di ka hap yai ka chan na do na ying jangka hakata ka chaka ti ka smol rain ka smol ram mil de ba ka kam yo kumaki ti anda ka rong hang tai ying jang to polok jangka ro ka pek polok jangka ki bat ki smartphone ri ka bat ka phone baret ti kum ta ter kanang small rem sho elade kanang wan jing ka jing kwa prai jong ka kanang wan sho ka jing bom hun jong ka kanang jor sho ti andala kot kata ka birthday party ang ta ka phai shi ti pa jong ka la ap ya ka hayi pa kini pam jalang ba unyo spend time ba ka khon mo taman ba dang step u hap mi ne yeng ba like trai ti porman step mi kan do show man sngero kan do show bat kon re tang porman mit tre kani ka khana kani ka samla anaka po hi pleng ka tim ban yellow kupa kom bale phim the nga pe ki plok chunga ki le shi birthday party ki phong ki jan ki ba internet ki ba thamai nga pat nga phong ki ni ba kin jo ki bat ki smartphone nga pat nga bat kum ki ni bale kum ni ki yeng ka sam ki ro ki internet ha ki don kata nga pat kum kani ka yeng nga shong nga sa te pat ka shim chung bam ka bread
ki skandal thì kan nu kapach ka dot nu trong ni pa chung ka uyam ham ta ba balei ki ni ka khon kan ni ching la ba trong ngar kam small tho u hab ni lang step na yen pat u hab tre shitom ban pesa ban peja ka ban siu bai school bai class ya ka ro pal kata ro kam sngongo ya kata ngap kam sngo komen kam hon ro ya ka ka ba ki kidon te kum ta ter ni ku pa ka u persyang kilat kum no ban wat ka no ba unyo ban pen hon ni la trong ka khon te aku ka sngi ka ni ka khana ka mi na ye shwa ba kan mi kam mot ban let class ku pa kwa ban kren ai ka kwa ban ai dai kam snap sho man ba ka jing khmi dan ti trong ka long ba u ha ban pen beng lot kita ke bara ti ka dam mot thrai dan ban un kren ai le ni ban sneng ka ni kum no ti kam mi chan dat na ye ti ku pa trong ka u anda shwa ba un mi ni man le tre u tho ai hang ta ka kot ba u bo ai ban ka ta ka u bo ya ka ta ka wei ka sndop ti anda u la ya ka bo dan ya jalan ti ni ku pa la perkhat ki parok ki jingja ke ba umat ba ka khon ka tim u ba ka bread ki jingbam ba ka bread ki jing ice ko ba chung ba perkhat ro ki breu ki beng ki si u namar ba don ka por ba ki ai pisa ba kli uro ka pisa ka ba jot don ki bam ai ro to perkhat anta usmo si uslai usmo ti breu sho ti kandit lawan ka wei ka kali kala tan rayu bat to kupa lamat ka jing accident ka bajor ba ketip ka ka bja hadin nang ta kani ka khana anda kawan kelas kai kata ka jing accident bat kam ka bat ka lepet anda kala poy yang ta kai yo kupa jungka ketip ka bja ule yap hang ta hi kani ka khana samla kam tip briu sho kayam kthang kayam pa don no dak ta pale pa do kan ni pale pa mar bale ndo ba kam mi na yeng kam yo kren hello jong ko pa ti anda kala poi yeng kai ka ta ka chithi la ni ka kot ka ba ko pa jong ka utha ka puli ka ta kai ba ka yeng ro kala pher kali kata ka mobile ka baka don kata ka scooty ka baka kwa kala don lot pat ka puli yang ta ba khon kini ching ice ngo ba jong ai phi kini ki tu ki ching kwa jong phi ngala bersangkat balang ka pisah kedet ngan yo thi di kini nga banda de ki ter ki badan kam jonga ngade ka sa tiro katang ban yo ban thi di kini pat kani ka khana ka anda kana puli kani kayam hadukan ni mukpa phile nam ta chonga tang ban pen hun ni ka jing kwa chonga tang ban pen kamen nga te kani ka khana ka yo ik ta ki barok ki jing kwa chonga ta ba ka basngo si ka do no elau jong ku pa ki perlok pe chonga pe ka jing hi kai ka bangi yo na ka de ka jing tho khana kalong ni day ban hun ni day ban kamen ni day ban long grateful ye ka ka bangi ni don ni ban sngongo i kata ngim day ban yanu jor bat kiwe ni day ban hun ni ka bangi ni don bal skawero ba lada imei ipa janga jong phi ki pen thet yangi ngim day ban kran ban kran kumno iki ni ban ong ani ngam internet ni kan ni kam ya hab ra ni bat kan ni ka por menta ni kumta ta ragi de ban hun ki de ban ong ani jingit mo thai kublesh bon mai ba phithet nga kublesh bon pa ba phi ban thet la minga kan ni ban pen i ka jing khamat pho sam ba khe jongi phitip anda kle yo thet ngi kan no kamen sim ki ka kamen ba ki yo thet ya ki khon pat skawero ka por kani ka khana bakal palat kata ke jing bom hon jangka kam ju por ban spend time pat lau jong ko pa
kami por so ban spend time pat kupa ki pelok cengi ki ngidon kimi ki kupa ngidon don ki pelok ki bom don ro andre pidon ki bahaya ngasem deban aipor yikiro kanang bahak wai kasngingin am babe balay ngam spend time bat ki balay kumta but last kai ki jingi kai ka bangiyo na kani ka samla ka do no iro kupa tang na ka daw pa usnosi palat ketang palat ikita ki eke barok ki ba umat baka khon chung kam nyau dor chu eke barok ki jing le chung ki jing ai chung yaka kala ulamat ki jing accident pat ulayap ngingim dai ban pan sngosi iki kimi ki kapa chungi ngidai ban pan kamen iki da ki jing long ba baha chungi ko bless you bon God bless ngin sekendopat hakawai kasngi